Pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba shu peit bad sngap ïa ki khubor ha kane ka channel. Te mynta ngin sngap sngewtynnat ïa ka jingkren jong u coach jong ka ri Portugal shaphang u Ronaldo. Bun ki briew kiba ong ïa u coach jong ka ri Portugal ba u la dei ban pynshong ben noh ïa u Ronaldo namar ba u la tymmen. Kumta kane ka jingjubab bad ka jingpynphai ktien jong u coach jong ka ri Portugal kata u Roberto Martinez ka la pynsngap jar bad ïa kito kiba kren ba ong ba u Ronaldo u la tymmen. Te une u coach jong ka ri Portugal u la ong ba kam don jingeh ei ei ïa nga ba ngan pynmih madan ïa u Ronaldo ha ka semi final jong ka Nations League bad kumjuh ruh ha ka World Cup jong u snem 2026. Hooid u Ronaldo u la dei uta u player uba heh ka snem kata da 40 snem. Hynrei haba nga phai ban peit ïa ki jingïalehkai ki jong u, nga i ba u dang long kum ki player kiba dang kham khynnah. Bad kam dei hok ïa nga ban pynshong ben ïa u Ronaldo namar u Ronaldo u long kum u nongai jingmut bad u nonglam lynti ïa ka ri Portugal. Namar bun ki ri haba ki kynduh bad ka ri Portugal ki tieng bad ki syier namar dei lyngba ka nam bad ka kyrteng ka jong u Ronaldo. Te kumta kam dei hok ïa nga ba ngan pynshong ben ïa u Ronaldo katba ma u hi da lade um pat mon ban shongthait. Bad ka ri Portugal haba ngi phai ha ki por bad ki juk kiba mynshuwa, kam da don than ïa ki nongkyrshan kiba bun kum ha kine ki por bad ki juk ba mynta. Dei lyngba ka jingmihpaw bad ka jingwan mih jong u Ronaldo ban paw ha ka jinglehkai football ba ka sa pynlong ïa ki nongpeit football bad ïa ki riewieid football ba kin ïeit bad kyrshan ïa ka ri Portugal haduh ki tymmen kiba la san la rangbah bad naduh ki khunlung ki khynnah. Dei lyngba u Ronaldo ba ka ri Portugal ka sa paw bad long kumne kumba long mynta. Te mynta ngi sngewthuh ba u coach jong ka ri Portugal kata u Roberto Martinez u la ong ba ngam don jingeh ei ei ban pynmih madan ïa u Ronaldo ha ka semi final jong ka Nations League bad kumjuh ruh ha ka World Cup jong u snem 2026. Kumta ngi sngewthuh ba u coach jong ka ri Portugal un pynmih madan beit ïa u Ronaldo katba u Ronaldo hi da lade um pat kwah ban shongthait na la ka jong ka ri Portugal. Namar u coach jong ka ri Portugal u la ong ba katne ngi ïohi ïa u Ronaldo ba u la aiti bad len lade na bynta ka ri Portugal. Te kam dei hok ïa nga ba ngan leh beiñ ïa u Ronaldo. Ngan ap bad ngan shaniah hi ha u Ronaldo ha kano ka por ba u hi un shongthait bad u hi un sa ïehnoh noh ïa ka ri Portugal. Te mynta ngi sngewthuh ba u coach jong ka ri Portugal u ïeit bad u burom ïa u Ronaldo haduh katta katta namar u sngewthuh ba dei lyngba u Ronaldo ba ka ri Portugal ka sa long kumne kumba ka long mynta. Haduh ba kiwei ki ri haba ki kynduh bad ka kin tieng bad kin syier namar dei lyngba ka jingdon jong u Ronaldo. Hooid u long uba rangbah hynrei lyngba ka jingtrei shitom ka jong u ka pynlong ïa u Ronaldo ba un lah ban long kumne kumba long mynta. Te khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit bad sngap ïa ki khubor ha kane ka channel. Sngewbha subscribe bad like ïa ki video. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.